Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibenta ban rakhe ka sngi ka bakerpang jong ginong thab vote lani ka National Voters Day ka shlem kam jong Chief Electoral Officer jong sarkar jilla bat ka shlem kam District Sports Officer East Khasi Hills District kala penlong ye ka jing ko mare ya ka bala tip kum ka National Voters Day 21k 10k 5k but 1k run ka sngi balang hakeleng ganong ba Hagni ke jingi ko mare lawan banyak simbenta kumba pras pa angut ki samla ki bakin topru ya i mei kemoin walang balah nyopu saus nem karata kabalong ke nong mare kabala pau bat ke baju ya simbenta hagi jingi ko mare hakeleng jong keri India kini ke mei kabana Southwest Khasi Hills District kala syapen ku pura maga jingi lang kabala long ha plau parim jong ke Meghalaya Legislative Assembly kabadan ha khandailan ya ke nam job ha ka 21k open category jong ki bakhat pras nem shaneng layora da Wallbet Star Ramsey bat ka Saruj Mangar ha ka 10k ka badai tang na benta gi nong mare kini ka jilla ki baladon khat pras nem shaneng lara da usan kupar jerwa kat bah ka 10k pat ka badai ka open category jong ki basan post nem shaneng la job da uba badon sing thang ha ka 5k ka badai tang na benta gi nong mare Kejilla ki bakhat pras nem seneng layora da udamang I lingdo.